Ka seng kieng atiar ka Hynñiewtrep National Liberation Council, HNLC, ha ki kyrwoh khubor mynta ka janmiet ka 22 tarik Lber 2024, lyngba u Bah Sainkupar Nongtraw, General Secretary cum Publicity Secretary ka seng, ka la buh u dak jingkylli ïa ka tnat pulit, ka mut ban ong ba u General Secretary barim u Bah Cheristerfield Thangkhiew u dang im da kaba kam ba ki dkhot ba shah kem jong ka seng ki dang ïakren phone bad u military commander u Bah Sanbor Pala. Ka kyrwoh ba ka HNLC ka ong ba ka tip mano ki pulit kiba don bynta ban siat ïap ïa u Bah Che, ha kajuh ka la byrngem ban siat ïap ïa ki heh pulit kiba don bynta ha ka jingïap jong u Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ka HNLC ka kyndit ban ïohi ba ka tnat pulit ka kren khlieh khlieh tdong tdong halor ka jingkam ba ïadei bad ka audio recording kaba pyni ïa uwei uba suba dkhot ka HNLC ba shah kem uba dang ïakren bad u HNLC military commander u Bah Sanbor Pala. Shuh shuh lyngba ka kyrwoh ka seng HNLC ka la ong hato ka tnat pulit mynta ka mut ong ba u Late Cheristerfield Thangkhiew u lah ban nang im katno ngut ki mynsiem lui lui kin long lang kñia ha ki ktang suloi jong ki pulit ka jylla, namar ba ka jingsuba ba ki dei u Bah Sanbor Pala. Sa mano pat ban nud hato kin pynlong sohpdung ïa ki nongïalam seng bhalang tang namar ka jingsuba ba dei u Bah Sanbor Pala. Lada jia ryngkat ba ki ïoh kem ïa u Sanbor Pala ba shisha, ngim ym don lad ban ïada ha kaban kyntait ïa ki jingithuh ïa u. Shu peit ba kumno ki kem bakla ïa u Tarson Lymba, nongïalam ka HNYF, halor ka jingsuba don bynta ha ka jingpynbthei bom IED, ong u Bah Sainkupar. U Bah Sainkupar u la bynrap ba ka jinglong jingman ka la lam sha ki artylli kiei kiei, ka jingtlot ka bor syntiat ki pulit bad ka jingshukor ïa u paidbah seng bhalang bad kiba ha ïing ha sem u Bah Cheris. Ba u Bah Cheristerfield Thangkhiew u dei u Bah Sanbor Pala bad u la treikam hapoh kane ka kyrteng sien. Ka jingpynïap ïa u Bah Cheristerfield Thangkhiew ka dei ka jingsiat ïap ba la suk buit lang da ki riewsaiñ pyrthei ba kynthup ïa ki katto katne ngut ki myntri hapoh ka sorkar MDA. Haba pynpaw ba ka HNLC ka la dep ithuh ïa u briew kiba don bynta ha ka jingïap u Bah Cheristerfield, u Bah Sainkupar u la ong u heh pulit uba don bynta halor ka jingïap u Bah Cheris un sa mad ïa kaei kaei ngi kular, ngin sa wad ïa phi, ngin pynshitom ïa phi bad khrai khlieh ïa phi. Ka jingïai thok bad ka jingpyrshang jong ki pulit ban buhrieh ïa ka jingshisha ka la paw shai. Nalor kata, une u nongïalam ka HNLC u la ong ba ki samla ka Bri u Hynñiewtrep ki don ka hok ban ïoh khusdam na ka jaitbynriew ne na ka seng HNLC lada ki ïeng ban ïakhun pyrshah ïa ki nongthombor kiba buh jingma ïa ki briew jong ngi bad ïa ka ri jong ngi.